Spotlight Life Spotlight Haka katang ukpa badukon badaman sem bakoy. Amen. Ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambat ga jing selok jong omen sem bakoy kindan rangkat bad pi baro rangkat bad pi ro ngis ngongo yo blay ngiro yo blay ngi mane bat panan brom yu na ga banta ki jing e ga jing kurko ka baw la ai hangi kerpang e Baula rila sumaringi men mid. Such a sin waingi kanekasngi kadai kadak ka jing eight ka jing u yangi. Kanekasngi batmai kadai kadak ka jing khot ka jing u yangi. Bangin wan kam jan su. Bangin ang pas kam su kata ka jing eight ka jing u. Bangin ang pan roj su kata ka jing sania ka jing u. Bat kerpang e bangin ang yashakri u hakar kom ka bakerpang. Dan mata kedau kohan men ko parang ngidan kam ko bor gajung u ngidan kam gajung e gajung isnai gajung u ngidan kam gajung yalam gajung u gajung telenti gajung u yangi te kum tato ken kumangilong ki beruga baduna ngi IT la de ha kejat hakti ha gajung sumar gajung sukher jong ublay try kan rat gajung e kerpange ha gana ka step habang iwan banterwa ye gana ka mas ke bekhoj Ni IT telan yelade how Jisu. I bo Jisu un ayingi kata kajing shai kajing u. I bo Jisu un ayingi kata kajing shampang kajing u. Unang yalam yangi, unang petilenti yangi. Bangin ang laban panroy ya kata kajing it, ya kata kajing it, ya kata kajing sakri kajing i hau. Kohan men ko para badah kaju ka porto kanya ha kana kelemat ngin pusan ngin kemiit yala kajong kajing im. Babun sin e ngila pensusi yo blay bun sin e ngila landat ya kajing eight kajong oblay lengba kajing duna kajing e lengba ki pop ki sang kajing e ngi laphat ngai na kajing eight kajing u ban ngila du no ken ya kene kajing e kajing kerku ka ba ngi don kam ha kajing em kajing e to ken ha kana klemat ngin penmap no trai na du kadanut kajing e ngin kuslai shisha ya laki jong gijing duna bat ngin raikut hagana ke step hagana klimat banga ngan penthamai ya laki jong gijing em da ke ba nga ong em ya kine ki pop ki bang lale ha kisngi ki bladem khamtam e ngan yai ong em ya gijing penshoy ki ba ngai kendu ne ki bang ya mat ha gane kisngi to ken hagana klimat ngin penmap no trai lengba kajing duai kajungi nga pla how blay badan bor baro padia pi kohan men ko para ba ngalale pop shibun e da kajing perkat da kiktin da kikam da kajing leklen da kajing le palajunga da kajing le palajunga da kajing le palat bakrawe junga da markata ngakarpade kamaria bukuj kabaya sa katay sati Ya ki angel bat kirukut badia pi kohan men ko para banduai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen ko blay is na yangi try
kan rat ko blaze ne yangi Kristo map ko Kristo ram ko nong benim jangi benim yangi Try kan rat ko blaze ne yangi Try kan rat ko blaze ne yangi Kristo mam ko Kristo rap ko nong benim jangi benim yangi Dong hindia duai Ni duai na gebenta Yalade kamtam na gebenta gijing tumu baper jungi na gebenta gijing don kam gijingi kerpang bautrai kan rat uni arab yang ikeng ban kan show ya kaspa jong kahima beneng Ni duai ru na gebenta gi bapang gi system Ni duai na gebenta gijing kala ke bamur kinong pop kerpang ngi duai hagana kesngi na gebenta baro ki bru ki bajar kerteng hadin ke kerteng jong Aloysius Aiba unong yada jungki Aloysius bokhoj un Krishani ki un yarab ki bat un ptelenti ki kerpang bakinang la su ban sakriyo blai ko blai ko thmei jong gijin ai bakan jabneng me uba wa Aloysius gonsaga bokhoj me lapan yaso ya ke jing pen sitom yalade ha ke jing loi ba phala jong ke jing to ai ba day da ka hok bat ka jing ya sait lam jong u ba ha ba ngin la ban bot ya u ha ka jing loi ngin prthobot ya u ha ka jing pen sitom ya la de daw trai jing yu Jesus Christ u kon jong me u be mat basan sha rain kat bat me ha ka jing ya long ka wei jong amen sem ba khoj u blai junam la junam amen Kajing pule na ki kitab ar jung kisim. Ha kito kisngi. Haba ka atalia ka kmi uha ahajia kalayo I ya ba ukun jong ka ulayap. Kala yeng balak penyap no ya ki jajim baro ka wei. Henry ka Jehosheba ka kun usim joram ka para jong u ahajia kala shim ya u Jehos. Ukun u ahajia. Bat kala ratu ya u na pedeng ki kun usim ya ki ba an sa penyap bat kala bu ya u bat ya ka aya jong u hakawei ka kamrathe kumta kala buri ya u naka athalia bat amsham la penyap bat la sa bat ki nreus nem da ka bari hakaying utrai katba ka athalia kal sinshar halor kari henrei hakasnem kapa nyau u jeho yada lapa wanra yaki rangba perton jong ki kari bat jong kinong ap karot balapa wan yaki syau hakayeng utrai bat lo yate jutang bat ki urapa smai artat yaki hakayeng utrai mulapen I haki ya ukun jong usim kirangba perton kelale thik yakata baro kaba ulengdo u jeho yada la hukum bat uwei pa uwei la wan yalam yala kibreu kibla laj na kaba pahara haka saba bat ya kiba dei ban pahara haka sabat bat kilawan sya ulengdo jeho yada te ulengdo ulai haki rangba perton yaki sum bat kisti jong usim David kibala don hakayeng utrai bat kinong ap kilaya yeng wei pa wei bala ka atiar hakakti nadu kadong basyati hadu kadong basyatai jong kaying sodong kaduan bat kaying nang ta ulapen mi ya hukum usim
balapan pong pansnyat ya u, ulo ai ha u ya kejutang, bat kala tung sim ya u. Bat kala pensle ya u, nang ta kala thapkti, bat kala du oi. Don im slam usim. Haba ka athalia kala sngeu ya kecik perta kinong ap bat kipaj ba. Kala lech ying utrai, syabadon kipaj ba. Bat haba kila pej, bat haba kala pej, kala ju i ya usim ba uying hajan urishot. Katkum kadustur, bat kirang ba perton, bat kinong put turoi, hajan usim, bat ya kipaj ba kari baro ba kiyarisa, bat kia put turoi. Hang ta ka atalia kala kat ya ka yala ka jan, bat kala perta, ka jingshat kala. Te ulungdo jeho yada la hukum ya kirang ba sipai, ya ki balabu halor ki perton, say ya ka syabal na pedengki sertap sipai, bat penyap ya uno babut ya ka. Namar ulungdo ulaong, emdai ban penyap ya ka hapo ka ying utrai. Kumta kilakem ya ka, bat kala yaj ling ba ka kherdop barung ki kulai, hadu ka ying usim, bat la penyap ya ka hangta. Te ujeho yada la pelong ka jingya te jutang hapdeng utrai bat usim, bat ki paj ba, bat ki dai ban long ki paj jong utrai, bat kum juru hapdeng usim ba ki paj ba. Hadin kata paj ba baro ula lech sya ka ying u bal, bat kila penpra ya ka, ya ki duan ba ki dur jong u kila penwet lengkot lengkai, bat kila penyap ya u matan ulungdo jong ubal hakmat kiduan ulungdo ulabu ya kinong pahara ya ka ying utrai kumta pajba baro jong kari ulashat kemen bat kanong ba kala sukjai hadin ka jing penyap ya ka atalia nda ka wailam ha ka ying usim kaktin jong utrai Spalai puan apa raspa saputra. Raspa saputra. Naga
long ka jing shai jong ka prathei jar ba bot yanga un ya dum un yo e ka jing shai jong ka jing em. Alleluia. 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 Utrai don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kai jing pule na ga gospel ba khoj kat kumu Matthews. Kaburam hame ko try. Hakata kapor u Jisu long hala kisenran. Wat kan show spa na kabanta ilade. Ha kane kaprathei. Ha kaba kaknyang bat kasarang ki bamdu. Bat haba kinongtu ki prong bat kitu. Henry token show na kabanta yalade yakaspa habneng. Ha kaba kaknyang lane kasarang kambamdu bat haba kinongtu kimla ban prong bat bantu. Naba kat haba kaspa jungpi kadon hangta ru kadonut jongpi kadon. Kakmat kalong kashorak jong kamet kumta lada kakmat jongpi kasngur kamet jongpi baro kaway kan syai kedar. Henry lada kam kmat jongpi kajungut kamet jongpi baro kaway kan sa dum teliu. Kumta lada ka jingshai jongpi kalong ka jingdum katno ka bashirkei kalong kata ka jingdum. Ka gospel utrai. Ka jingiro yame ku Chris. Ko para bangay mentar kasngi u Jisu u kren shapang kaspa jong kanak prathei bat kaspa jong ka hima beneng. U Jisu kren shai u ong yanga badapi wat kan show kaspa na kabanta ka jing im jong pi hanek ka prathei hanrei to kan show kaspa na kabanta ka jing im jong pi ha kahima ublay ne ha kahima beneng kane ka ba u Jisu u ong hanga badapi kane ka ba u Jisu u hikai badupani yanga badapi ha kane kasngi nang no ken bad kumno ken ngila ban kan show ya kine kispa ki ba u Jisu ukren ya kaspa jong kane ka prathei bad ya kaspa jong ka hima beneng nang no bad kumno ken ngila ban yo yaki klampep ngila ban yo ya kine kispa khamta me kaspa jong kana ka prathei bad kumjur kaspa jong ka hima beneng ngila ban yo ngila ban kamai na kane ka prathei ha ka jing im ka jing ka bamanta ladang ipej ladang ipusan kaspa jong kana ka prathei ru ha kane ka jing im ka bangi im ka bamanta ngila ban yo Bat kumjuro naga banta kaspa jong ka hima beneng ngila ban kamai ngila ban yo ha kana ka perthei kat bang gedeng em ya kana ka jing em ka jingi ka bamanta Henry ngi haban kali ken yelade hato manga mapi ngi kamai ya kata kaspa jong kana ka perthei ka bamanta ne ngi kamai ya kata kaspa jong ka hima beneng hoj beratli kilong ke badan kam ha ke jeng em ka junga ka jung pi ngingim ong ba kaspa kahajar kapisa katengka jong kane ka perthei ka penjot ya ke jeng em ka jung pi Henry kadanut ka junga ka jung pi kata ka jing IT ka jungi ya kaspa ka pau kalong ka badan kam lada manga nga syate mrau ha kaspa jong kane ka perthei klempep kapenduno ya kajing ij junga ya kaspa jong kahima beneng den mata kadau kajing mur kajing perkhat kajing ij kajing IT kajungi ya kaspa kalong ke badan kam habang ipe ya kajing im jungi gibreu menta ha kana ke perthei ngi kwa ban yo kitiar kibakiwe kimla ban yo
ngi kwa banyo ya kitiar kiba remdor ngi kwa banyo hakti jungi ngi kwa bandan rengkat bangi ya kita kitiar kiba rem ya kita kitiar kiba ngayolese ngamla banyo hakajing em ngi kwa banyo ya kita kitiar kiba dang me thamai kiba kiwe kimpat yo akti jungki ngatang suyo ngatang suyo sneu ngakwa banyo ya kita kitiar ngangam nang ban pedon kami ki ngangam la ban pedon kami ki Henry ngadon kata ka jingkwa ka jingtrang ka jingangnut ban don ya kini kitiar hakti ki jonga balengi kwa balengi trang balengi angnut balengi kwan bandon kini kitiar ha ka jung em ka junga ka jung pi ngi kwa bandan ngi kwa ban yo ya kini kitiar ban penhon ya ka jing kwan ka junga ban penhon ya kata ka jing kwa ka jing kwan jong ki khmat om dei ki jing don kam jong kamet ban penhon ya ki khmat ki jungi den matak daw ngi kwa bandan kini kitiar ki banga ngam la ban yo kitiar ki banga ngam don kam kitiar ki banga ngam nang ban pedon kam bat ki banga ngam don kam dalade ngi kwa banyo ya kini kitiar ki batmai kitiar ki baram kitiar ki bangam la ngam don kam ha ke jing em ke junga ki bangam la ban pedon kam ha ke jing em ke junga namar bang kwa ban pen I ki wei ba ngalong ubarus pa ngakwa ban pen I ya ke perthei ba ngalong ubri ubadap ubabiang na dong sedong kini kiwei kini ki atli ki daw yole se ki ba penlong yang abade pi ko hanmen ko para manlong kita ki bru ki bakwan lanot ngide ban ken mau ban ngide ban tip shai ka jing kwan lanot ka junga ka jung pi ka buri no ya kata ka jing long babha jungi ka jing kwan lanot ka junga ka jung pi ka pendu no ya kata ka jing long hok ka jing long basida ka junga ka jung pi kajing kwan lanot kajunga kajung pi kapan man mala yang abade pi ya kalenti kajong oblay kapan man la yang aye pi bangim la ban yo isu ya kata kajing kenseu ya kaspa jong kahima beneng kohan men ko para ngide ban kan mau ha kajung em kajunga kajung pi ngiwan lengkoj naw blay ngiwan lengkoj na kahima beneng bat ngi haban le lengkoj ngi haban I ya ki jingdon ki jung em ga junga ga jung pi ngi haban I ya ka spa ka pau ga junga ga jung pi ngi haban I ya kana ga jing kwan ga junga ga jung pi ban le pai shau ble ban le ai ya ka bainong ka bamanga ngalakan show ha kana ka prathei hakata khlimat hakata kasngi ka ba pindon rang hakmat oblei hakasngi jong ka jing bishar ublei umnyeu ya kaspa ka pau ka bapidan umnyeu ya kita kitiar ki bapidan Henry umnyeu ya kaspa jong ka jingshisha ka bamapi ka bamanga ngila kan show ha kana ka prathai dein mata ka daw ha kana ka sngiu jisu pen kan mau uang yang abade pi kan mau lada pi kan show ya kaspa jong kana ka prathai kumbau Jisu ang haga gospel lightly ki penduno ya kato kaspa kabapidan ha kana ka prathei kata kadai ki knyang kin sabamno ya kaspa ka pho ka hajar ka jungpi ka jingkhwan la not ka junga ka jungpi ko hanmen ko para ka penduno ya nga badipi ban yo ya kata ka bainong jong ka hima beneng kumbangi la tip kumbangi la yo junghi kai baleng ba ka baptisma ngi layo lopa ya kata ka bainong jong ka hima beneng Henry kine ki knyang jong kana ka prathei ka spa ka pho ka hajar ka jingkhwan ka junga ka jungpi ka bamno ya kata ka bainong ka bamangi ngi layo kata ka spa ka pho ka jingkhwan la not ka junga ka jungpi ka jingkwa raha jonga ka jungpi ka penduno yang abadi pi ka khangno ya kalenti beneng ka bamanga mapi ngide bandrong ka mar ka bau Jisu ong ka jing sarang ka penduno yang abadi pi bandrong hakahima beneng habang idon ya ka spa ka pau
kuma menengi ngim yo isu ya ka jing shisha ha ka jing em ngim yo isu ya ka jing baha ha ka jing em ngim yo isu ya ka jing it ngim yo isu ya ka jing isnei ha ka jing em habang ngim don shu kana ka jing it habang ngim don shu kana ka jing tibro habang ngim don shu kana ka jing tiblei lane ka jing baha ha ka jing em ka jing a ka jing pi kana ka jing sarang ka penduno ya ngapa de pi bandrung ha ka hima beneng bat ka balai ka bo jisu ong kinong tu kiwan benduno ya kini baro kana ka spa ka peu ka bangadan bat pi ko hanmen ko para ha ka we kesngi ni haban i no iki ban le thli ha ka hima blai ho yo le se kana ka spa ka peu ka ba pi don ha ka jing im kine ki jing don ki jing em ki jingi ha kana ka jing em yo le se ki ne hanrei kan mau ba manga ban ma pi ngim ne ha kana ka perthei kito kitiar ki bapidan kato kaspa kahajar katengka ki bapidan kine ha kana ka perthei kiwe ki sapadan kami ki hanrei pi ban manga ngimla ban ra ki haba ngi khlatno ne ngi kudno kana ka jing em ha kana ka perthei den mata ka dau jisu uhikai wat badu ongsha yang abade pi kan show ya ka jing e yo blai kan show ya kata kaspa jong ka jing it ya ki hanmen ki para kan show ya kaspa jong ka jing isnei kabala ban krishan ya pi ban rung ha ka hima beneng kan show ya ka jing nget ya ka jing shania ka jong pi how blai namar ka jing nget ka jing shania ka jong pi how blai ka penlong ya pi ban kiu ha kata ka kerdan jong ka hima beneng den mata kadau ko hanmen ko para ha kana kesngi ngi haban keli ban puson yala de marwe ngakan show ya kaspa jong kana ke perthei ne ngakan show ya kaspa kabayarap ya nga ban kiu ha kata kekerdan jingkhut jing soti ban kiu ha kekerdan jinglong khut ka jinglong blei kabala ban ra ya nga kabala ban kentiu ya nga ban poi ha kahima beneng ko hanmen ko para to keny hagane kesngi ngin kerpat ngin pan ka bor na blai ba mangi iwei pa iwei ngin la ban kan show ya kaspa ka ba kentiu yangi sha kahima beneng om dei kaspa ka ba pan rem yangi ban yo ya kata ka ding bom jelep it yala dei hau jisu ha kane kelmat ai bo jisu ubahikai yangi ban kamai ya kaspa jong ka hima beneng un krisyan yangi un yarab yangi un ai bor yangi un pansai yangi bangila susu ban it la de hakamon ga jungu bangila susu ban panskem ya kata ka jing it ga jungi yu ya kata ka jinget ga jungi yu ya kata ka jing shakri ga jungi yu nama tang ka jinget tang ka jing it tang ka jingi snai ga jing shakri ga jungi yu keba penlong yangi ban kenjo sha kahima beneng en yoro yau Jesus Christ Tangin yang yen plai la ka jong ka jinget nganget au blei pa badan bor baro unong tau ka beneng ban ka kendeu bad how Jesus Christ kon mamaroi jungu utrai jungi yau balapon naman sem bakhoj yau balakha nakamaria thei soti ubasha leben hopo pintius pilatus lasanar panayu layap balatebiu layar shikbayab ha kasngi kabalai ulami pad ni kabayab kiu sabeneng usong shikaman ublei kupa badan bor baro nang tra awan pad man bishar ke beemet kabayab ngangai hau man sem bakhoj ha kabalang Catholic bakhoj ha ka jing salok ka rekhoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do pad ha ka jing em bom jukot amen Lai spa prakwe. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Toduai ko para ba kajing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang hona kemadu bleu pa badan bor baro to try pediang kejang keti jong pi na kebanta kajing ro ba berom ba kerteng kajing u kajing mentoy ni ba balang ba ko jong u baro kawai kat ba ngishong ha la kachaka ha kamit khawai beneng ko try penlong yangi ba ngin riam barabor da kajang kup kentiu kurem jong ni kum u Aloysius bakhoj ba kum ta ka jingyo banta ha kane ka jingmaya kan penrus pa yangi da ka jingai e jongme da tra jungi u Jesus Christ amen utrai don rain card bat pi to kan tu yala ki danot Ye can do ki shall try. tong nang u try u blay jongi Kashang hog bat kaday. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pan em yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jikut lang ba trai jingi u Jesus Christ namar kumba ha kasngi buram jong uru khoj jong me u Aloysius ba khoj me ai jinkman ha ka balang jong me kumtaro me pan khlan yangi da kanuksa jong ka jeng em ba khoj jong u me hika ya ka da ki kantin ka jing ya lab jong u ban me la ai haka ya ka jing ya da jong me kum ka jubab ya ka jing duwai jong u bat namar kata rangkat bat ka kan hon jong ki angel bat ki rukhoj ngirwai ki jing rwai jong u jong ka jing ya ro ya me bat ngi pan bana khlem sange da shisha melong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar kata ngi kerpa de me to pan khoj pan kantang ya kine ke jing trwa jungi dak ba pha yoman sim jung me kum kam jer halor jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yo badala ka mon snobha ula pdiang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu bad kebai ngu yame ula kedia yu badul ai hala gisenran u ong to shim bat to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakajugur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya kaba en panme na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jengmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga
ka jing maya jong ka jing nge ta sen ba nge bam yu le upo ba ni di agani ka kuri ni ben na ka jing yap jong me ko tra Namar kata ngi kebapan menta ya gajing ya bergajing me pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong gajing em bat ya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi kebabet ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mo kres ngi long kiba lapanyatali ka wei daumen sem bakhoj Tokan mau ko traya ka balang jong me ka bala priang ha satala ka prathei ba to panjanaya ka ha ka jing ej rangkat bar Francis ukpa ba ko jingi wal bad marwen yu bishop jingi ka kan hon ki bishop bad ba ro ki leng do tokan mau lem ruya ki hanmen ki parash rang bad kan thei ki bal yothia da ka bakarmen ya ka jing me pat bad ya ba ro ki bala khlad no ha ka jing isne jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me barangkat bat kamarya the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki blapen sngo bahaya me patang la patang ngi long ke babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bangini ro bat pandon borom ya me daw kun jong me u Jesus Christ Da'u lembatu bad ha'u kan long hame bleu kpa badan bor ha ke jing yalong ka wei jong men sem bakhoj ba ro ka borom bad ke jing yaro junom la junom amen ha kan khlemat abangi duwai kan ke jing duwai ka bo jisu hi ulahi kai ngi banduai to ken ko hanmen ko para nginai ti sa jisin yalade ha Gijing sumar, gijing sukher, gijing u. Kam tam banu ai borengi un kershan yangi bangila ban kamai ya kaspa kaba yarap yangi ban kiu shaka hima beneng gijing u. Kok pa jungi ba ha beneng kalong kabakhoj kerteng jungme ban kahima gijungme kalong kamon gijungme ha ka khendeu kumba ha beneng to ai yangi mata gijing bam jungi kaba hala kasngi batamap yangi kerengkang jungi Kumbang rugi mapi ke balas new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi Henry depan la yangi na ka bas new to pen la yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing san ya kisngi jingi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin la barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kerman bakhoj bad ka jing wan pa jong nong panem jongi u Jesus Christ Namar ka chombe ka long kahima ka chombe ka bo ka buro junom la junom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk jonga nga ai epi wat pet yaki pop jongi Henry ya ka jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing sbon jong me Tai haka ya ka jing suk bad ka jing yatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bad basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kan barabor rengkat bad pi Ringkat tong in trua ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bad pi
hak mi ukun long brod jong oblay hak mi ubakin no yakipop jong ke perthei suk yakito ke bala shakhat sha kane ke jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hok be man rong apo ke ying ke janga Henry shong kam dektin kam sem janga kam sakhya hi kamen bat kasnam Chris kan ri bat kan yelam mingi sha ke jeng yam bom jukut amen. Jisu, ni yame ko Jisu, ngis ngungu yame ko Jisu, ni ro papanan brom yame ko Jisu, namar shisha melong ublay jungi, melong dong suspa jungi, melong dong penem jungi, melawan rung hapo kadonor ko jungi, ha kene ke kelemat lengba, kamet berkasnam ko jungi, ha kadul jong kayu kores bakod. Jisu, hanggang kasngi, nginang IT sisu yalade hame, banginang yo kata kabor kasor, bani yo kata kacing klain kacungme, manang panskam yalade ha kacing it blay, banginang panskam ha kata kacing isnay blay kacungi, banginang lasu jupat panskam ya kata kacing syakri kacungi hame, ay boringi ko Jisu, banginang lasu syu, ban kamay ya kaspa jong kahima beneng. Oh Jisu biit, iwan rag majume, yabaro kibapang basitam kibaduk kibakerdo, kibadon kam kabor kajune,
nang panklanya ki ko Jesu nang ai bore ki ko Jesu kerpang gitu kibayam haja jingem kapop gitu kibalak let no yame isne yang ko Jesu ai bore yang ko Jesu yalam yang ko Jesu dan lenti yang ko Jesu Jesu haleluya to ngenia duai to penlong yangi kiba melapsa dokpu ki angel ko try ban shakri yame ha gajing shida gajing em badag babot ya kenuksa jong uta uba ngikan mau berom menta kasngi ngin yai ne barabor ha gajing aingu yame dau kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublay badan borbaro unkurku ya pi ukpa badukun badomen sem bakoit amen tolisuk I bersyukur utrai da gajing I jong pi mar kaliang is ngangu ya blay Dispasan pusat. men sim bakoi bala long ni kong kum jumen ta para boj nam na jinam amen. Any roy try Jesus Christ